ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakas ngi kalai puai terik jembang arajar pulai kala pli ka District Council Code Nongpo dau Chief Executive Members ka KHADC uba Titus Welkhan ha ka jingdon ringkat uba G Mirthong Deputy CEM ki Executive Members ki MDC nalor kiwe pan. Haba kren hagati ke jingelang ki nongkren kila ong baga nega District Council Code kan ai ke jing syakri ke babiang tam na ka benta ki patba nong syong shnong ka than ribhoy ha ki babon ki liang ngan khap eune ribon kum kadak jong ke jing pli ya kani ka code ke jongi hang ni apo nokpo kejungi hang ni hapo nongpo hoi ngila establish yaka haka snem arhajar arpuar hadin bangilayo abantung yai magistrate ikong warjuri hang ni hapo nongpo but kajing troikam kalaya henry ngiso kumen ba menta kasipat nginang kuan ban pen scam syu officially ya kajing don jong kani ka kut hakani ka Riboy district hi borok kowe kumbala kren da i judge kai ka function lani ka kajing temu jong kani ka kut kalong banwan ra khamjan syakipat ba ya ka kam bishar khadar katkum ka administration of justice kalong ba ngi hapo uput usam jong ka schedule area ngidon ya kini kiyeng bishar omdai tang ki district court henry nga kwa bat pen kenmau fi yang ni baka bishar ka khadar hangi ukhasi kadai nadu kidor bosno ngidon ni kita ki village court kiba kaladai ka por ba ki shnong kidai ya kaban penthmai kiladai ban penki im ya kini ki village court ki bangi ngidon nanta ngidon ru ya ki additional subordinate court lengba ki kli nong sensyar ki jungi ki balongkum ki nong bishar hagini ki court bat kabalai ngidon ya ki district court ki bangidon ni kini ki judge ba ki magistrate ki jungi ngatrai pihak kan mau bahaga senem ke baladap kaladon ke jingki win hakabana kaliang ke sorkar kala penmi ya ketuka notification ban pentri kamno ya ke CRPC hapo ke state meglea brokaway kay ke jing snow ke jungi ha ketuka por kalong bad lenba kani ke notification bayo kibor jungi ki district court district council court kindu borno tenrei hadin ba ngilai kendu bat ke sorkar lengbau menteri rangba nakapor sekapor lapan sutu ingi bakani ka notification kan nom kta ye ki bor jong ki court ki bangingi don lengba ke district council ngakwa ban kren syai yang ni bana kalian ke jungi ke council nginom syong klikti nginom ailan bayakani ke bor ke bangingi don bangindu no henry bangidang penklan nakawi ke por syagawi ke por nganget ba ka jingdon jo kani ke kut hang ni kan ai ke jing syakri ya ki pat ba ki jungi ki badon kam kumbala batai mene nadu ki birth certificate nadu kinuki mokot dama ki bede hapdeng prarilum ban aku aru ban ai gani ka message ya ki bor let's say ki bede na tuwe ki kum naka police bagi de ban sutu baka trial hawe de bat ki tribal case para tribal de ban refer Syaki District Council Court ban ngai tu bagani ke jingdon juga court kan yarap ban ai kam ai jam
ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babun menta hakan ka than ki jungi le se hakan ka riboy district ki bla pendap ya ki jing puli ki jungki ha ka an le se kan ailan ai kam ai jam ki ha ka bakin yo panirop ki nong song sno kani ka long ka benta ka bang akwa ban kren ha ka jing dei bat kani ka kod ha be dei bar kani ka office pat ka jing bu jungi ya kani ka branch hang ni apo nong po ngi song tu ba ka kam ka ba kong san ka ba kile menta ka long ha ka jing dei bat ka professional tax kumnu ban lum ya kani ka tax na ki briu ki badai ban siu ya kani ten renga kwa ban ong ya pi ha kani ka por ba na kaliang ka council ka donru ya ka jing temu ba ka jing perkhat ban nang pen poiru ya ki weipat kilat lani ki department kenang bakan long ka jing suk na ka benta ki pat ba ban akwa ban share bat pi yang ni ban kaliang ka ni ka isi kum pitep ngilade ban pas ya ka ni ka land bill ka jungi bat leng ba ka ni ka bill lengkot ngakwa ban betai bakala ailat ya ki pat ba naki ya ki chaka ki puta ki jungki baki dei ban wan lada ki don kam ya ka jing pen scam ya ki chaka ki jungki lengba ka council ka jungi ka bangi issue ka ta dei ka land right certificate hoi ya ki snam ki baladap ni ai ka land records henry ka ni ka land records kam long legal hakmat jong ka an lani om itu ya ka lengba kinu ki tenat sorka tenre hadin bagi lapas sing ni kaan ngila codify ya kata kabor jong pi ki rang basnong ke ba pi ai ki patai ki dulir ki jong pi ya ka ban pen scam shu de ki sim ladi de ki shift jong ki ilaka ki hima bat ha ka jo por ban pha sa district council na ka banta bangin issue ya kata ka land right certificate bat hadin ba pilayo ya ka land right certificate hinsala ya ka banlet shikinu ki institution lani shiki bank ki jing don kam ki jong pi na ka banta ka jing suk ya kinu ki kam ki ba pi dawa tinakal yang jongi ka isi ngin sepet let's say ba ya kan ni ka bantaro kanang ban pensuk i pat ba kam tam ha kan ni ka than border ki jongi ki bagi don kam ban penskam mi ki jaka ki puta ngasngo ba ngila dei ka por bangin extend ni kini ke branch ru kini department hang ni po nong po bar kersago wi pat ka bang akwa ban ye thu ipi yang ni kalong ba na kaliang ke surkar kala airu i ka wi pat ka bor apo ka council ka jungi ba kata ka dei ya ki building permission ba ya ki jaka ki bahap apo ka schedule area baro ka bedei ba ki building permission la IT haga district council ya mentang idang pentrikam tang hapo ke master plan area henry shen anda ngilakam ya syakmat ngin sa extend ru hagini ki area ki district baro ki bahap apo usam put usam jongka six schedule kanang ban pensuk ikipat ba ladang idon kam ban teyeng lada kidon ginu jingtei in hapan yo eka building permission na po district council tikini kiwi benta ki bangakwa ba kani ka office hang ni